Ka National People's Party NPP Nongstoin Block lingba ka Drugs Abuse and Illicit Trafficking Committee kumsi benta ban rakhe ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking kalayo ban penlong e jingalang ban ajing pensyai pajba halor kete kapang ya kete program ka baar sngi lenter layo ban penkut no mentaga sngi ka arpun retrik ujeliu hapo Bishop Hall Nongstoin hakaba UMLA ka Nongstoin uba Gabriel Walang ulalong kumbu kongsan harangkat ka jingedon langru uba peniat sings im MLA Barim bat CM Barim ke KHADC kum usumbut kongsan uba LG Nongsej MDC Barim ke Nongstoin u Dr. P Lingkhoy kum resource person bat kiwe nakaliang jong Drug Abuse and Illicit Trafficking Committee jong ke NPP Nongstoin Block kalayo ru ban penlongi program jing peniakop baper bakentup naduk ke peniakop tho AC Drodur bat Yamare Thong hakaba ki kena school bat college baper ki banapok thain Nongstoin kilawan banisim ta bat iki kusnam shikinong job layo bansam digi kongsan menta kasngi Hadu ispau kilometer menemesta nang tangiran sayu semua yang lang sang tui nang ba nyo is lang nang sang tui nang nyo is lang Secret
baro hakini ka por kini ki samla kenthe bat shinrang ki belong ki students na ki institution ki pair nga so ban ai kublai kerpang ya ka National People's Party Nongstoin Block khamtam ya kini ka Drug Abuse and Illicit Trafficking Committee kabla kenmau yang ban khot hakini ka sngi ban ya dan bentalem badru ban sakhi ya kini ka program ka benjok hakini ka sngi menen ngadang yo ban shokai ba chief minister padang ke jimbun kam bat ke jing kya ka kam ka ba ihap ban dan ke jingkit khle ban perkhat ban pentulun ki kam ki babun nam ta ka jelai pro kowe ngayo bani keren ba mentang singan wan shinong stoin la phara ka jing ai ku play ka ba kerbang ya phi baro beran ha ka ni ka program te nganam crunch habai dei bat ka jing sneo jong drugs ngidon i doctor retired joint director in the babiang ban keren ya kini ka subject but pin shy pin suthu ba hoi ni board ke jinya tingkhu ke jing kendo hakini kisngi ki pormenta na ka jing sneo jong drums khamtam ka bala kta ba ya ki longyem ki longsem namenta ka jing kta ya ka yok ka kot ka khayi khamtam ka trejam jong ki longyem longsem khamtam ru ka kta wat ha ke imlang salang le ka society te ngasuban ai kublai kerpang itu ki hybrid ki bala ruai mentan ketu ka jing ruai ka bakit jing mod hadu kata ngidan ka thong ka long ka jing bha hake imlang salang klem ka jing etreilang ginamla banai namar ta kada masum dong hangni ngiwan kum ka we ka sul bangi i bangi don kata ka thong ka bangi kwa ba ka nong stoin kan long ka we ka nong ba ka balait na kining jing sneu ladangi angnut bangin yo kanong ba kababha kabasngan ngidon kami kecing trelang wanam ong bakadai ka kamram jong ka sarkar wanam ong bakadai ka kamram jong ka dorbar shnong wanam ong bakadai ka kamram tang jong ka VDP hepo shnong dani kisang balang kani ka issue habedai bo drugs kadai ka kamram ka jonga ka jongpi ka kamram namar ta kadaw ka responsibility kabangin shim halor kini subject ngin hab ban shim haladi dei tang hadu bangin na sothu ban pengam ya kata ke jingtmu haladi ban ngin sayo ya kata society ka babha ngin sayo ke melang salang ka babha ban ngaso ban ong ba nakaliang ka soka jelaru lingba ka social welfare department kalak mang de kispa krur kumno ban wanra iki policies ki program ki ban ya deidur kumno ban te lakam ya kani ka jing sneu jong drugs ha ka imlang salang ni phai habe dei ba jing trekam jong circle jela ha kini kindiat snem kelapen mi ya ka we ka mission kata ka dei ka bangi khot kata ka dream mission ka jingmut jong kata ka full form ka dei ka drug reduction elimination and action mission jong ka government ka ba hapo ka jing ilam jong Sir Conrad ki sangma i minister iba Paul Lindo ringkat baki Nomi Khmat kumjo ba Gabriel hilai tre shitom kumno ban sandur ya kani policy bat lingba kani ka dream mission baka jingsneu jong drugs balarung hakim lang salang kinla bante lakam bangai kublairu ya ka party NPP aga jingalam jong chief minister ya ka maulo ong ya baka party jungi kare ka party ka ba ikun samla jong ka jela ka jongi ngidon kam ban kentiu di kun samla ga juni ban kan mau di samla ga juni bang don ka lawe ha ga juni ga jombi dari ha ga ne bagi lasdang suara ka essay competition ni wansa da ka painting competition bagi don sa ka marathon te ne yo march po hajar marar po hajar te ya phi ke machong ni ek marare ta ayeta kaja ta ai bai are sa ka we ka bangan ay phi bang ko am kon mana Nazarai, ayong swa no to drugs. Makayong swa takata kawe ay. No to drugs. Yes to study. Kublai sibon. Namar yes to study. Hai pule kot ngenia pule dua. Namar hau penai September. Ngan saya ka MLA Excellency Award. Ya kaba man ki ba yo top 10 man ki ba yo 85% siya name na nais ko aja
Menengah itu macam senam tu gilale, pan manus senam gilale. Namar balai aku aman kentiu yapi, ban kentiu yapi, na kebentar pinang lebah. Kane kejingai kalau makan seluruh yapi, makin like nak kini kijing web kibadon. Ngen sele kai seka MLA Cup football haurai September. Namar balai aku apa kikon samla juga kita belum entertain, bat basketball, bat football. Lada pi ang sakui ki game rungan penle. Namar balai aku apa baru napi ngin yang like ni kini kijingnya kap tau tu drugs lada bagi way kan jaglia. Ya ka bang fokus nakakam kilamet bagi dia bisa ngin fokus hakakot kataru bagi dia bisa. Nangaru yo lada pi pas ke exam, pi pas ke exam ki competitive exam yo sa kansor ka. Kare ka jingul ku jong balai. Ka bang idon kam bro. Ni yo ka ketarani. Kadang kelarwai ke jingkerman. Baru nangi kikma ini bambu ke jingkerman. Ngantep kita orang sebar dia semua biasa. Tang kepada napo. Tang murah lar di sekolah baru di mana. Tengah gua menong anda gua berkeren sibuk. Ada yang don ringkat bapi ban gentiu pi. Ban gentiu nam ta ka bahaga biak ka jombi ban gentiu ya ka khamtam ya ka jingnan ka jingstat ka jombi. Ngadon ringkat babi banyak trailer kat babi marpina syam jinge akalan dia ke jobi soba wan hayin wala wan ong mangadang dei tong kena school tele lung kat hayin amale telah sutrim la suma uwe male udang dei ku breu ku mabi ure uju kaya per tak kerdan nomor ID wat sa ya ai mabi bagjo election ai mabi nga bangan syom kasuki kadai seka kamram jumpi ban penguit ya katu basuki ban penguit ya katu basuki kadai ga kamram jumpi jumpi nei pa jumpi jumpi bayi ngasam jumpi bangin ya ketiulang ya kadai ka imlang ka salang ka jumpi bangin light kamtam nau tau drugs bangin wat ya ka jingsta bangin wat ya ka kamai kaji bangin wat ya ka jima kadang ba ka jag benreu jumpi kan long ka jag benreu ka bayi